Kalong ka bas ngol ba kibriyo ki banget ya ka jingdon jong ka beneng ki kambun shibun ban ya ka banget ya ka jingdon jong ka dujok. Henry kat kum ka Bible ka dujok kalong ka basisha kum ka beneng. Ka Bible ka hikai syai ba ka dujok ka de ka jaka ka basisha sha ka bala pha iki bamman bamnget hadien ka jingyap. Baro ngilale pop persha i ublei. Kisithi saki rom lai de khot ba arpulai. Ka jingpen sitom ka ba hok na ka benta ka pop kalong ka jingyap. Ka sithi saki rom ndriyo arpulai. Namar ba ki pop jongi baro ha ka bakut kilong persha i ublei. Bat namar ba ublei ulong upadon burom klem kut. Ka jingpen sitom na ka benta ka pop ru ka dei ban long ka ba klem kut. Ka dujok bam jukut. Ka jingyap ka ba ar. Kalong ka jingpen sitom ka ba ngila kamai namar ka pop jongi. Ya ka jing sisa jong ka dujok lahikai de ujisu. Ki jing maham jong u sapang ka dujok. Kilong ki bam don jing artatien haki benta kum u Matthias san de khot ba arpuar. Marcos khandai sau punyo bat sau pupra. Bat Lucas khat ar de khot basan. U pastor Alistair Beck usim ya ka nie ka jing pun kutnya. Lada u Jisu Kris ulong utrai. Tengah hab ban nget thik ya ka e ka ba u hikai. Lada ngisdang nakata kanong rim, tingimla ban shuweng no ya ki benta ki ba e naka. Ngin sim ya u, haka ketien jong u. Ubri uba itam ubalaju im, ula kren bet sapang ka jing isir kei jong ka dujok. Ya ka jing pensitom ya ki bamman ki ba yap, ha dujok la batai haka jing tho ba khuat, kum ka ding bam jukut. Matthias arpusan dukhat pasau huwei. Ka ding bam la alip, Matthias lai dukhat bakat ar. Ka jing le ran bat ka jingja buram bam jukut. Daniel khat ar dukhat ba ar. Ka jaka ha ka bakat ding kam siem lalip. Marcos khandai dukhat pasau pulai. Ka jaka pensitom bat ka ding bam jukut. Lucas khat ndriu dukhat ba ar pulai bat ar pusau. Ka jing penjot bam jukut. Ar Thessaloni iwei dukhat ba khandai. Ka jaka batang ha ka ba katedem ka jing jenjar ka kieu junam la junam. Jing pen pau khat sau de khat bashpo bat khat wei. Bat kapung ka ding ba me ha ka ba ki bamman ki sha pen sidom ben min miet bat sngi junam la junam. Jing pen pau arpo de khat bashpo. Ka jing pen sidom ya ki basneu hadu jok ka long ka ba klem kut. Kum ka jing kemen jong ki ba hok ha beneng. Uji suhi upen i baka jing pensitom hadujok kalong kabane junom. Kumbalong ka jing im habeneng. Matthias arpusan dukhat pasau pundriu. Kibamman kisha pendem junom haka jing bitar ublei. Kitu kibadon hadujok kin pediang ya ka jing bisar hok bajanai jong ublei. Bad ya ka jing long kenrat jong uji sukris. Unong pen im ubakila kentat. Sam nyopundriu dukhat bashpo. Bad Filipi ar dukhat bashpo hadukhat wei. Hoot kadujok kalong ka basisha. Hoot kadujok kadei ka jaka jong ka jing pensitom bat ka jing pensitom ka bane junom la junom. Klem kut. Yaro i ublei balingba u Jisu ngila ban laj na kania ka jing jot bam jukut. Kublei pi barok parolok yaro i utrai.